Kumsi benta banwanra eka jingi teli bat ka jingi kemenlang ha ka snong ka thau ka dorbar snong umdap rangi ha ka jingi lam uba Alexander Maring uba dei urang ba snong jong ka ne ka snong harengkat ka jingi trelang bat ki senglong kemi bat sang samla snong kila pelong ya ka jingi kendu lang jong kinong song snong baro da ka jingi bam khana snong ka ba julong man lau snem ban pin song shet bat ban pin song tenat susu eka ne ka sngi na ka leng ka dorbar snong kala pelong ru ya ka tamasa ya ko pen isap kabla tip kom ka talent show hakane ka tamasa lai shembanta shirhem da kinong song snong ki bakantup nadu ki khna rit ki samla bat ki long kme ki long kpa jong ka snong umda brangi hakane ka singi lai don ban sakhi pensngain lang da ki riurang ba ki bakantup yu ba Henry Nongrum uba long kum uwei na kino yalam rai jong ka rai nong lengdo uba Lawrence Nongrum uba dei urang ba snong jong ka snong paham sobar urang ba snong jong ka umjong bat ki wei pat ki riurang ba bat ki long kme ki samla ki bana marjan snong Hakane kapor nakaliang ka jonga urang basnong jong ka snong umdap rangi ngasong ban ai khublei karpang ya phi kir boy news kibala ewan hakane ka sing menta teka ga jimut jong ka snong jongi mo kane ka dei kata ka ba ngi sayele malau snem da ka jia kemen da ka ji kham tam lei uneu snem arjar arpo mo ngim yo kano kalat ban yakemen ban yasnobha kare tat hadu uneu bunai ba manta mo kumi le malau snem kane uneu snem udai snem oba compare khandiat ban yaki we par kisnem ngila yo ban bu ya kane ka talent show mo ka ba long pan seus songshit ban hakaju ka poru ban encourage ya kine ki khna samla jungi ki badon ka sap ka phong bapli ngi sede senong kendong ngimdon ki we par kilat klinti ki ban kentiu ya kata ka sap ka phong ka jungi hanre ngi hidalade kum kirang ba nane kaya nane napo kane ka snong ngi persyang hi dalade ban kentiu ya ki khun samla jungi kumno bakin mi sakhmat saprang bat kiwei om tang ki khun samla hanrai wat de ki longkemi ki longkpa baro ki badon ki sap ki phong ba kin pen i bat kin pen paw saka perthai taka dei kane ka sin ka banungkong teng nakalian junga orang basnong ru ngadap daga jingkemen haba ngai bakin lagi pai ba na snong jungi kia kloi ban snokti mau ban simanta hakum kane ka por tang kane hi nakalian ga jonga teto ha kane ka por sa sisin ngasim kum ka kabu ban ai khublei usnam thamai basuk ya phi baro ki pai ba na snong jong ka snong umdap rangi kum juru ya ki than bakidong jong ka thamri bhoi jungi hi baro kawai usnam thamai basuk bat bakmen happy baro kibayo i bar kibayo sngow ya kane ka program ka jongi khublei sibun